Kliat nong senchar nong nasar bat kapsar nalor ki noi lam ka senjok ki kliat nong senchar ka briu hinyotram ha ka jingalang balakot penlong da ka Khasi Hills Autonomous District Council ha ka khat nyotrik risau araja arpsau ki lapan pau ka jing sokhia ba ka sarkar jala ka shem ban pendan kam yaki tang ha ki por badan kam kumbala jia ha ka por badan ka khlam COVID-19 yakani ka jingalang lakot penlong da ka council ban yamir jingmot kumno ban te la kam yak jing jeleu drugs nong ba bat kata bhai ki khun samla ha ka imlang sa lang Kajingilang kalarai ban ai por sitayo yaki bor penyach nong ban wan ra igijing ai jingmot syaga committee. Habakran sigilat patai kubor ba pensingan ulaong. Bahagani kajingilang ki bor penyach nong da kabas skokya kila pen isi bon gijing ai jingmot ki bakentop kumno bante lakam ki jing wan rong udrak sa kajela ling baki kerdop ki baki kali ki rong bat ki mi. Naloru drugs la emerging modru halor ka khoj ka suba ki jaka ka solid waste management bat kumno ban penithu ki rangba snong sya ka sarkar namar dan ki camp ba ka sarkar ka le bam ithu ki ka ba ka por covid pan ka sarkar ka ithu ningkong ki bat ki wei de uba pensngan ulaong baling ba ka amendment of Ilaka Act kat kandai spa kandai puai ka district council shen ka council kan sesnai ki kendon ki baklan ki ban penjanai shu ban kentop ya ki seng samla ki seng long kmi ban te la kami ki jing sneu hasnong hathau baka sarkar la kumnu kan hamnyu kerpang itu kerpang ki rang ba snong ki long bangin sa syong kan ni barin sa tho asya ka sarkar bahkan ngamut banong ba kasanat hoi nang ni ki kendon barok hoi ki hap ka sanat tenre la se jing de ba ki kam bai de ba ki district admission kendon ka jing itu ker pang ki tingin sa tho na ka leng jing nang ne nga su thu ka jing mut jong ki rang ba snong ha ba ki ong ki kan ni ka long ba nga thai pi kan mau ba ka por badon ka law and order adon teng ki rang ba snong da ki persyang ban intervene ni ginu ki jing sniu let's don teng ki nakaleng ki police nakaleng ki magistrate kim itu kim nyukor ikinang bas nong telada kadon ka kenja jing thok ba shai le se khnang ba katakan longka lenti ki ba gidu ki por ki badon jing e aj nong thawru bagin tip unu rang bas nong ma teng la tri ki umgi di pai ba ka wi kata ka ba ro pikin mau ba por covid yo amat tu ya identity card nei kidang te andin radap pada don teng wat itu orang bas nong patri stop por covid don ba itu syu anak liang ki babun ki somehow la don kata kan yarap sibut hi kirang bas nong ki ong teng ni kawai ba por covid baro ing itu lut por don kanu kalau anodat baro ing itu lut ten re hakasuk ka sainte teng yang yin dalek what how office ru don ba itu ten re kan ne ka jingmut jong ki kalong once officially there may be in the gadget or whatsoever can compare shibun but let all officers be make known but yes these are the people who are authority in the village kenang bakin tu te kan yarap shibun ke tunat shibun ke jing ajing mut jong ki rang bas nong ki ba ki sutunat kalong ba don bun ki jing ya nak benta ki snong ki jongi kamtam nak benta ban tuklar lang ka jing de ba kanika jing jele jong drugs masutnat ba nakaleng ki nong mikmat jong nong sopho kani akab bat ka cantonment ki ong ba ka jing ka long ba hoj hapo snong la jong ngila por sangkar bala ban nom ailat ya ka jing ya di thet bat jing lailan ha jing de bat ka jing di drugs ten rin la poi hi po area cantonment kajing ia kalong ba nakaliang CEO jong kantomen unom itu ya ki rang basnong ki jongi bar kumjuru kajing de jurisdiction ba ka jing ia ya ki rang basnong ki mabarjan bantu klara jing de ba kitu ki ba ya don bentah ka jing ya di bari di drugs teknik long gamat ke bangila ekran mentai men kasni but ki bun ki wiki mat ki bangila ekran wa kumnungin penduna kat bala bat bangin distrik kat bala kajing de bat kajing jele jong kajing di kajing di drugs haki sinong beber te halor kaning is tunat banakaliang jong ka district council ru authorization be tati bidang recently lapa si katuka amendment jong ka admission of Ilaka ak nai spa nai puwe bang sunat banakaliang gubernur lo asen
But hari ini bentang iladon ka Shinong kala constitute ke Vigilance Committee. But ha Vigilance Committee hala tho shai hang tu. Ba kala ban yatri rangkat bat ki board jong ka ain la kalong jong ka state district council. Ha jing dei ba ka jing lai lan jong ki nong khai pat nong di drugs. Bar ku jurum dei tangkat war ha jing dei ba ki sang samlaru. Iladon ka tu ni ki close ki ban kaleng ki sang samla ki laban pej perman ha jing dei ba ka jing shong per apo snong pothau ka jing dei ba ka jing bun ki jing sniu. Ka jing ajing mut kelong ba leng ba ka ni ka ang in sna ki rules ki ba khlan chu kenang ban empower ki sang kan thei sang samla ka jing dei ba kumnu ban contain ban restrict jing dei ba ki jing sniu ki ban ki snong ki thau. La don ki ko jing kren ban la kumnu hakini ki entry exit point kam tam kum khap chen tia chate ki bawan asam man ko bobon drugs one ki thain we state ting ong balak mung ngiran dekat bandon ko coordination bat ki district council bat ki snong kenang ba ngila ban strict ba ka nyerung jong ki drugs ti kene ni telang perkara bagi board di sarkar kampat se kenang ba nginang khamyo ban le bnya ngila ong ba na kaliang jong ki snong la dagi 4 hun ni ki jing ajing mot mane gila ban pha beng jing ajing mot jong ki sitio apo sitio syaka council but hadin bang royo ban ai jing mut kumnu ban te lakam ikani ki kam ngin sakhot bang sisin pade katukan ni hut ki nong ilam snong shwa bangin issue ya notification jongi shabaro ki snong apo so silong but ki di ki snong blade ki headquarter jong ki district jong ki block ki bala delay ki drugs kenang bagi ban pentri kam ngin ya ki lat kilenti ya ki ba lajing mot lagi snong ki thau namar ha ka ni ka ilaka admission ka bangi thau ke vigilance committee ngila address ya ngi dei berka drugs abuse pu jis ni tengin persangkat bala ba tang ha level ke jongi ke snong rengkat ber kilo enforcement ke jongi penginom kham jingai shu ya kata namar ba ku mau mapi ha bukut ke tungkhu berka NDPS kidon ke jing ong jing mut masuk tunat mane kelong ba dadangi isong per hasinung thau tang ba ngila long pikir bun gila krat no sharum shanjingai ba tengten kidon ki khon ke bagi kemi ki ba kilong innocence kim tip handai la se ka kidong yalam ju kiseng kan thei solong kemi ke kadi bandon ka coordination apeng ki kemi ki paru nang ba right at a right time ban yo ban stop ye ki kat bagi 4 long addicted te kamut kum kita ki rule jongi nang ta po snong po thau la se ki yadi kat pomon ki le kat pomon ngai ku ma pen thorba ber ki wi snong daga jing smart ju kiseng selma utu nong di mandi syo namar beli usu ba na pois te ingin siap peluit takataru kala yarap na kabenta ban bentuna denang ta kidon ki nasunat bagi don di sang lagi ba persyang ban budin nangnu kasus nu drugs ro takataru kandiat kan yarap sibun bagi nomong ngailan tan den nei ka bangsan nasunat bagi ayung orang ba snong resmtia bala kumnu kadiban sedang naying te ka jia ka jing telang jong kinong iram snong nong irang sang samla senglong kemi bar kilong ying ki jongi le sekan yarap sibun ban contain ban kontrol hakapor ka babiang lagi namang idon ka solid waste management act ka jongi idon kamen taban shnai ki rules nang bagin shai ki rang ba snong ki snong ngila ong ba ka draft rules ka jongi ngin circulate chobor ko ki rang ba snong shlong nang ta tada ki don kaman ai jing mut kin ai po shitio so bagin finalize ka rules ka ban rang kat kum ka jing kwa jongi snong jing de bakani ka solid waste management act but rules mentang rang draft ki rules maka don ka jing ong ba dangila khamta makid ki snong ki ba dang klui ke snong ka thau ba bling persyang ban do some scientific within the village let's say mar dangila ndiat kanom da affect han ya ka environment ro te ni dalam ki penlang ba ro haju ngi the kan ka tu kala affect don ti kadon ju persyang ba ka bala angin persyang bala in a small micro management kanang ba ha la jong lokal barit jong ingin persyang ban dispose gini ki garbage. Tema kataru kam ban ong bangka hadu kan golong efektif. Ting mentang yang persang ban make rules ka ban ya ajing mutlang girang ba snong se pek ke babatam. Bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habat thiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia
Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba mudon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.